Kita ki bom yai ne how try la jubret ya ki shabar ong kten ke jonglei la da pipule na uyones kala nong ka bakhat san ka da khot ka ban rio bat ka bah nyo ko ong kum ne la da no no ru yai ne hanga la jubret no ya u shabar kum ka tanat ka bala yap stai no te ki ya lum yaki bat ki bret hading bat la thang yaki la da pi yai ne hanga bat ki kten jonga kin yai ne hapi ya ka e ru ba pimon pinpan te kan long yapi ong ga kten ke jonglei hang ning yo ishai ba ga kten ke jonglei ong kita ki bom yai ne how try la jubret ki shabar la jubret ki shabar la syak kentat ka bamut ba habala bret shabar la syak kentat kita ki bom yai ne ong ga kten ke jonglei la da pim yai ne how try ka bamut la syak kentat ke jing im ke jong api la shabret yang i shabar namar how trying on pi day tang kita ki ba yai ne ki ba nyo ban shong ba try kita ki bom yai ne la shabret shabar kum kita ki tenat ki ba yap stai kum kita ki tenat ki ba yap no utrai un sa khet no ya kata ka tenat ya kata ka jing em ga jong ba jong pi la da nginam long kita ki ba yai ne au la da nginam long kita ki ba yai ne utrai un sa khet no bat ka kiten ke jong blai ong kin sa pelum pelang yaki bat kin sa thang yaki hagading kin sa thang yaki hagading de namar kata hagajing im ke jong apa jong pi kum ki nong but ki jong try kadon kam yang ai pi ban long ki ba yai ne scam out try namar la da pi yai ne de tang kita ki ba yai ne ken ki ba mat ke jing kerku ki ba mat ke jing ba la ka long ha ke jing long men siang lagrong ha ka jing im ka jong pi ka baman la ka sngi ma phin mat gi kamba gi jong try ka jing im ka jong pi ma phidang yo man sim man shakri yo try de tang kita gi yai ne yo try de tang kita gi yai ne how try gi ba yo man sim man shakri gi ba yo bor man shakri gi bom ju thaj man shakri yo try de tang kita gi yai ne henre kita gi bom yai ne utrai yo i ya ka jing im ka jong apa jong pi ha ba nom yai ne how try utrai un sa khet no ga jing im ga jong ap jong pi namar ma ulong uta uding so wan manga ma pi gide kitanat de namar kata utrai un sa khet no lada ka jing im ga jong ap jong pi kan long ka ba shu yap stai ka bom don ga jing pen mi ka bom don so ha ka jing im ga jong ap ga jong pi utrai haba ulong uding so wan unum kwa ba kitanat ki ba mi na ki shu long ki ba shu yap stai unom syairu ban sno kum kata katenat ha ka met ba ka jong u henry un saket no eka ka jing em ka jong abu jong pi la da ngin nom yai ne how try ngilong thik kum ka tu ka tenat ka bala shu yap stai haba ka tenat ka yap ka nom trei kam e shu de namar kata ka ktin ka jong blai ka ong ba ka jing em ka jong abu ka jong pi haba ngilong ki bom yai ne how try ngilong thik kum kitu ka tanat ka bala yap stai ka bom trei kam e shu te haba trei kam e le ayu ka satang ban bread am ka jing em ka jong aba ka jong pi ka long kum ta anda la bread kin satang ken mau anda la bread la pelum pelang kitun ka jong blekong an satang ya kita tanat namar ba kim ler kam ka jing em ka jong aba jong pi la dangin nam long ki ba yai ne how try ngam tip shano pit boy haba ong thang ngat kam pis ngo tho ya kan ka kenten thang ke kata ka ba sha thang ke kata ka ba lanin bat kum dai banyat ke kata ka dujok ka ba klem try ka liu long ka ba klem try ngit kam pis ngo tho ya kata haba ong thang ka ba mut ba ka jing em ka jong ap jong pi kan sa so sat kan dap apneng jong ka jing linear de namar kata kadon kam yang ai pi ban long ki ba yai ne how try kum ki shakri ki jong try lada ka jing em ga jong a bu jong pi ka shulong senjor jor hangta habala sedang ban long senjor pi hab ban sungu thu ba pi don kam ban pen skam mar try ba pi don kam ban dang yai ne skam shu ba try namar de tang kita ki shakri ki ba yai ne how try ki ba long fruitful ki balong ki ba sei so aga jing im ga jong ki laglong aga jing im ka ba kenja do laglong ga jing im ka ba kenja men sim ki shakri ki ba yai ne how try ki long be ki shakri ba sei so ki bom ju kerdo kat ka ba ki kwa kin yo be namar ka ktin ga jong blek ong kat ka ba pipi pan la da pipule na tu ka khot ka ban nyo la da pin yai ne hanga bat
ki ktin jonga kin yai ne api ya ka e ke ru ba pimon pin pan te kan long ya pi ya ka e baro ka ba pin pan te kan long ya pi lada kata ka ktin ge jong trai kan yai ne aga jing em ga jong pi kan yai sa aga jing em ga jong pi mat ka jing em ga jong ba pi kan yai ne ba utrai Kay baro kabangingin pan kan salong ong akten ke jong blay amen de na mar kata ka don kam yang ay pi ban yai ne how try haga jing im ga jong ba ga jong pi de na mar kata la dang don kam gino ki bangin don kam haga jing im ga jong pi pentip how try bon sa juba bon ay ka ga jing don kam ga jong ba ga jong pi la dang long sha ki shakri ki jong try ki ba yai ne ngai skam mo try kerku haga jing im ga jong ba jong pi de namar kata ka don kam yang ai pi ban yai ne outrai om kum kata ka tanat ka bshu yap stai la da pinam long ge ba yai ne kat no golong ga bsyo si namar ka khtin ge jong blake ong ba outrai sa khat no e kata ka tanap bat un sa lum salang sa bret no e ka bat thang de namar kata wat sha ba ka jing im ga jong a bo jong pi kan yap stai gum tu ba outrai nom bret e ka ba unam thang e ka Henry, lada pisngau tu, ba pitlat, haga jing im gajong pi, ba kata ka jing day gajong pi, kala jan tekut baru try, kadon kam ya pi ban renew, ban long ki ba klan how try, ban long ki ba IT how try, haga jing im gajong pi, day namar kata, haga jing im gajong ba gajong pi, kadon kam yang ngai pi ban yai ne how try, namar day tang mu bolong tau ding so wine, ubolong si ki ba bam jekut, lada ngai ne hau. Ka jing em ga jonga ba jong pi ka long sik bom jukut de na mar kata ka don kam yang ai pi la dang kwa ban yo ya ga bom jukut andang la klan na ga ka perthai ka don kam yang ai pi ban long ki ba fruitful nadu nasla jo ga ka perthai kita ki ba sei so nadu nasla jo ga ka perthai bangin yo ru ya kata ka bo try la kular na mata ka jing em ga jonga ba jong pi de na mar kata don kam ban yai ne how try la pi sngo shisha ba ka jing em ga jong pi kala long kala jan kut kata ka jingin degi pi bar utrai kadon kami pi ben pentamai bor kadon kami pi ben pentamai bor utrai un sapen sle pi la da pin yeng la da pi sngo pi la jan tukut kata ka jingin dei la da pi yeng utrai sapen pentamai bor pi ngis kamba la da pi sngo shisha pi long kumta pin IT yo utrai ha ni ka bor ka ba manta ma utrai thau thamai ka jing em ka jong pi ma pin nang yo bor ma pin hair ko mi ki kling ba pin man thai man syakri utrai yes kam pin yo mat i jing kerku jong utrai ni ka por utrai udang kerku pi naman da ka borom ge jong amen